Sasisin pat hagen gamit nyaingo yo belai o bala ya lambiang yangi ya ki kijat ki batelat ki jongi bangila ban keu hagen ga yeng ka bakentang ka jo kumne kum bagi juyo ya ka banwan na ka wei kamit jong ka sngi tasde sha ka wei pat bangi yo ya ka banwan hagen ga jaka ban penlek ya ki jingmot ki jing perkhat jongi hakaban ya selok bat ublay leng bagi jing ruai ke bagi yo ban ruai ya ro yo leng bagi jing duai ke bagi yo ban kentiu ya la ka mensem ke jongi shao bat kham tam bagi yo ban ngap ya ka ktien ke jong blay te kat bakapor kadang ngamut banong kat bakalat kadang peli yangi bat ngidang yo kapor kabalai lo kalat kabalai loj ban ngap ya ka ktien ke jong belai ban wan sya ke jing syakriyo belai kat bangidang syait ngidang klan ngidang yo ya ka mat ka phat ka ba bit ka ba biang ba belai ker khu yangi bangila ya ka ban keu sya ka yeng ka bakentang ke jong belai tongin ya le kat bala ban yai keu sya ka ne ka yeng ka bakentang ke jong belai kidon bon ki wei pat pidai ban tep kiba syong hayeng menta kidon habdeng gijing pang gijing sitom kamen sim ka kwa ban lech jing aseng hendrei kamet kam ailat syo don kiba ngau babe namar bakat badang syait dang klan ki pensep ya kapor pensep ya kapor hendrei enda habala don habdeng gijing pang gijing sitom enda bagani ke jingpang kalaban yaki kawan ke jing ngau babe ngau benot yaki por ki ba syat baklan hendrei bala pensep ai kai kita ki sngi ki por te yangi ki badang yo ya kabakum ke nekalat hoj naga benta jongki ublai uyoi balada ki kala ka bamot ki pai shu ublai daga donot barok kapor kampat dir walla da kalat kampli shu kimla syo ban keu syaga yeng bakentang jong belai hendrei kadon ka jing isen ka jong belai na ka benta jong ki te hendrei na ka benta jong ngi patro ki badang yo ya kalat kamat ka phat ka bakot bakia ki kti ki kejat ki khmat ka jingmot berkat ka badang bet ka badang beang tengin dia lek sitam namar kata banwat yo belai kumbangi pule no isaya man la ka por ngi pule ya kitu ki kenten wat pi yau trai kat badang la ban syam yau namarkan sapoi kapor balada wat yau belai enam syam syo yau ngitep bakapor hadin bala rongno ya kiru khoi hadin ke jingwan pat ke jau trai jisu kita gi jing jenjar ba giban saja hagane ka partai but day ha kata kapor bagi briu kin wat ya ublai henrei kin am syamsyo ya satang ge jing kordet bagi jing jenjar kibanwan lap ka jing babe ka pamla syo ban batai tenamar kata kata tongin dem ha ka jing duai tongin pendem ya la ka donot ban ngap ya ka ktien ka jong blai tongin keu syaga yeng ka bakentang ka jong blai tongin syakri ya kat bakapor kadang don ublai on kerkhu ye phi namar kata baro iwei piwei ki balayawan syakane ka Bible study banda pilam mi nakane ka Bible study mi rengkat bat ka ktien ka jong blai tingin ya peteng no ya kane ka subjek ka bangile ya keren ngile ya keren syapang kasur jong ublai kata kalong ka subjek ka bangi ya keren bat ngile ya keren ya kane ka main point 1 kirukom hakaba ublai ukren yangi ngile ya keren kawei karukom gaba ublai ukren yangi kalong ukren hakarukom gabalong direct nang ta kawei pat ka bangila dep ya keren ka jingkeren kabada kiwei pat kirukom ublai ukren ya laki jong yang ngabat ya pi ublai ukren ya kibriu ngile ya pait ne kata yau baladap ukren lengba kibriu ki jong blai katang ka de kawei karukom ublai ukren lengba kibriu jong nang ta kawei pat ngile ya pait ukren lengba ka ktien jong
Nang ta ukran lengba umen sembakoi ubadon hapa jongi. Bat kum joro ublay ukran yangi lengba ki jingja. Ta menta hakan gamit ngin ya poina syaga main point 2. Tangin tha kumno ngin yo sngau ya kasur ublay. Kata kadai ka main point baan kumno ngin yo sngau ya kasur ublay. Kumno ngin yo sngau ya kasur ublay. Barok nangingi kwa ban yo sngau ya kasur ka jong ublay. Ngirwai ya kato ka jingrwai ato keren ba jamnot jisu kiktin jong melong umso ki chairman ki jus ngau tenat shwa ban yeng unong keren mo ban ai ya kato ka jingrwai kabalang kum ka jing duai karpat ba ublay un keren nang ta ngirwai kato ka jingrwai tin jong me ai ngin sngau bor jong ka hangi keren atrai ngin syashkor melong ublehi hato ngisurwai tang na kasentor hato ngisurwai jaj bala jumlen ban ruai barok sikata lese yo bakalong kumta dena hadu kat no bangi ngam jeliu ya ka jingmot ha bangi ruai ya kito gi jingruai bangi duai ngirwai ha ka sur jong ga jing duai ban ong ato keren ba jamnot chisu nang ta ha bangi duai ro ngi duai ban ong to keren ablay keren dalau ujong umen sim jong me ngi chu duai ya kata ka jing duai kapamot ba iwei pa iwei nang ngikwa ban yo sngau ya kasur ka jong belai ngikwa ban yo sngau ba ublay ukran kidon kipor ki ba ublay ladap keren henrei om dan basngau kidon kipor bat bun sin hero mdei tang kidon kipor bun sin ublay ula keren ya phi ula keren ya nga henrei ngim sngap setia ngisu penbor si penbor lalong kumpa penbor yu belai ban ong ato keren si ato keren haba ulak dep keren pat om don basngap pi kata ketika wei ka bangi hap ban perkat ba de dei namar kan dikatau babun na preng jongi ngim long sensitif ngim ngau tho ya kasur ka jong belai ngim ngau tho ba belai ukran tengila dep ya keren naga negata yo baladap ba belai ukran yangi kumto ABCD ngila ya keren leng baki breu jong o leng bakakten jo o leng ba umen sem bakoi leng baki jingja belai ukran yangi leng baki ta ki ai barok kambon sen hot kidon kipor ki ba ublay ukran da ki wei pat ki rukam manrei kambon sen kine kide ki rukam ba ublay ukran yangi te kumta kasur ka jong ublay kadon ken hakini ki ai kasur ka jong ublay kadon lengba ka jingkeren jong ki breu ke jong kasur ka jong ublay kadon lengba kaktien ka jong kasur ka jong blai kadon lengba umen sim bakot ubadon hapo jong pi kasur ka jong blai kadon lengba ki jingja ki bangi kendo kadon kasur ka jong blai te kumno ngin yo sngau ya kata kasur hakine ki ai ki ba ublai ukran yangi kumno ngin yo sngau ya kasur ka jong blai pi to ngin ye jubab yang kane ka jingkali hakilai teli ki benta ka beningkong lane ka point beningkong peli yala ka donot show blay pi bang yo snow ya ka sur ka jong blay peli yala ka donot peli yala ka donot sha ublay
Ngi dei ban long ki Kristan lani ki brio ki balapli yala ka dokno show blay. Namar ba pun bon sen. Ngi pli ya ka dokno jongi syaka pertai. Ngi pli ya ka dokno jongi syaki ki jing ya tu khana lane ki Eiki baton ha kene kapertai kijing sawa ngamut banong kibawan hangi ngipli yala ga doknot syata bat ngikang yala ga doknot yau belai ngim syam la pli yala ga doknot ban yo snau ya ga sor ka chong belai ngim syam la pli yala ga doknot syau belai man lakas ni anda habangi lami nakawai kapor syakawai pan ni wan sigi jingeseng anda habangi lami na jingeseng hot kat badang don ha jingeseng snau kumbangi la peli la ka donot show belai mo ngila syaskor bah ya ka ktien ka jong belai handrai anda lami na jingeseng tang sibet hi la rapim sumar bah tang sibet hi na pilami na Bible study na pilapoi hayeng pila peli ya ka doknot syawai pan ngam ong ba nai ya kren syo na ya thu khana syo handrai ngamut ban ong ba ka doknot jompi ka dei barabor ban kenmau yo belai kum ba upo luong duai klem dapot ka doknot ka jompi ka dei ban don na kal ka ba ken jaman sim bun sin ni klet no ya ka ei ka bangi syakri yo belai ya ka ei ka bangi yo nang ne endang ngilami ngilale cheyeng la klet lot paro khat mdon yesho ngirwai ne em ka to ka chingrwai haba syabar phimi nakata ka jingya selok ka bathiang ya ka dur ukan rat bankit halade kan mau kan tiang handrai ka bas ngausi ikalong enda syabar ngimi nakane ka jingya selok bathiang ya ka dur ukan rat ngilalau no marsin mi yang tai phalau yang mane mdon syuk kadur kenran lakup de ka wei pat kadur bat kalong kumta ya ka jing pensyak skor ya ka donot ro ngila khang no haga jing ya dei baru belai bat ngiong ablei ngan sapli biang endala next endang awan jing seng biang ngam sapli biang ya ka donot mentang ala mi na ying mane la khang ya ka donot poi haying layak kiu kau layak bon ketien layak keren ya kine ya kita ilasai lami segi jing trai jing kta segi jing lek jing wane kan do gi perlok ya keren riu perthei maki penbot lem ko maki keren lorni maki ya snok tilang hang to le ya ki ai ba persya gamon jom le ya kersum lang hang to kadonot galakhang kerdap yo belai tadai namar kata-kata ngimla ban yo snau yo kasur ka jong belai kumno ngin yo snau habangi khang tala ya ka donot namar ban yo snau yo kasur ka jong belai om dei de kiskor baken jado ken mau ya kata handrai dei da ka donot yo don na preng jong pi ki ba snau thu bakala ba ong kata kasur jong belai pin yo snau nak ini kiskor bakan jado handrai kiskor ki bahaga dokno pin yo snau kasur jong belai telada khang tala kumno ken yo snau Matayos khatwei khatsan tong ini pule khatwei lenong khat ba khatsan ubadon kiskor ban snau to un snau kiskor te barang ingidon kiskor ki bakan jado handrai haba ong ubadon kiskor ban snau kamut setia gini kiskor bakan jado kibayo snau ya ki jengkwa barai kibayo snau ya ki kam bisni ki kam lorni ki kam ya bisar ya kedokti iwe ki kam snau bha perthai ya thu khana ya ke bonjat don tang gini kiskor bakan jado handrai kiskor bakan jaman sim om don setia
Lara na pedeng jongi ngis ngauto bangem syampat layok ya kajeng penkia ya kiskor baken jaman sem dang kelot sa kiskor baken jaman sem ngidai ban duai show belai ban peli ala kadonot banong ablai penkia penyok sngau kini kiskor baken jaman sem jonga bangala ban yok sngau ya kasur ka jome namar uta ubadon kiskor ban sngau to unsngau katakan kabamot ngidon kamban peli ialah ka jong ka dono ngiladap ban pule ya kato kabanau Isaya tong ini pule biang sasin lai phau lenong dekat arpuai Isaya lai phau arpuai kitu ki kentin ki baong hang to bat kiskor jong me kin yo ngau ya kaktin hadin jong me kadaong kane kalong galenti to ya phi haka haba phi phai shaka mon bat haba phi phai shaka diang snam bat kiskor jong me kin yo ngau ya kaktin hadin jong me kiskor baken jaman sem kiskor jong gadonot kin yo ngau ya kaktin kabaong kane kalong galenti to ya phi haka ublai hangne ukren ya ka jing ya lam ka jong u ya ka jing kedau lenti ka jo ya ki jong ki brio bada ki skor ki bakan jaman sem kila ban yo ngau ya ka sur ka jong blai te ken mau namar kata mano mo ukpa ubam kwa ban keren ya laki ko dan mo ukpa uba id ya lagi kon bat ubam kwa ban keren ya lagi kon om dan de ne uwei pa uwei ukpa uba id ya lagi kon ukwa ban keren ya lagi kon sibit ukpa ula khot id ya ka kerteng ka jong kitu ki kon namar bau id ya ki ukren ya lagi kon phi ki kmi ki kpa lana phi don ki khon jong phi ki badon shabar la ban long ba phi pelek skol shalong ne sa sha no shabar kham sa chngai ro kum jo haba phi e ye le ki khon phi kwa ban kren ye le ki khon phi phone ye ki bat ki khon ki os ngau ye phi ki kren ye phi ublai uit yanga bat ya phi kum laki jong ki khon bangi long hero ki khon cho man la kapor ukren henrei kita ki khon kim yo ngau kata ketika cene kita ki khon kim yo ngau dia ayu ya phi ki kmi ki pa lada menta phi keren ye ki khon henrei ki khon kim yo ngau ka dia ayu ya phi ublai ula susah hagalan mo ublai ula syu perkhat la dadai ba kumangi gibre ula syu thap khli la syu karnga khli ngla syu ban champang mo balai kali jia komta wa la ublai ukren yangi henrai ngem yo ngau yo kadau kalong namar kadonot ka khang tala yo ublai ngem syamlong lakloi ya kaban peli la ka donot show play ha ki por paro pi ha ka sam ka basis pa arpueng ni pule tu kenten ublei utau basumario Israel un om sam thia alam na yo thia ublei jongi ulong ublei uba ha ki por paro dene enam don ka por ba ngi duai show belai badong oh belai yo ngau namar bau dang yo thia kam de ha ki por baro ba piwan show belai u belai yo ngau ye pi bad yanga henrei haba ma u keren yangi ngim yo ngau te ka ei ka bangi don kam ha ki por baladap kala don ke bangapen ken mau ye pi yo Samuel ngidai bandon ye ka donot ka balong laklai ngidai bandon ya ka donot ka bas ngauret ka bas rang ka bas syashkor ban yo ngau ya ka sur ka chong belai
kumbalong Samuel. Hadin ba Samuel ula lech show Eli bad Eli ula ngau tho ba katangam de show ka jingkhat jong kibriu katakala de kasor jong belai Eli ong yu Samuel lada kawan biang kata kasor ka bakhat yame tu ong tu keren na bau syakri jong me uyos ngau hi tenado mentagamit to nginam yakhang talasok ngin peli ala ka donot show belai what I show bandangilam mi nang ne na Bible study ngin khang tala ka donot bat ngin peli wang ya ka donot sya ka perthai badai namar kata katau one Bible study sans nam suppose nam don singkala dene namar mar sen mi nang ne la khang tala yo belai te kumno in kala tongin nam yalong show kumta ngin peli aga donot show belai man lakasni ngin yai long barabor kibayai im hakajing yalam bat akasur kajing pasiau kajo nang ta ngin ya poi syagabaan kumno ngin yo sngo ya kasur belai kabaar gadigane penti kena yalade bapilong kilang berat show penti kena yalade bapilong ki langberat jonggo ngidei bang penti kena yalade bang ngidei ki langberat ki jo namar tang kilang berat ki joo kiban yo ngau ya kasur ka joo Yohanes sipeu arpunyo tangin ya phai hang ne sipeu arpunyo kita kilang berat jonga kisngap ya kaktin jonga manga tenga itu ya ki bat kia bot yanga kilang berat jonga kis ngap ya kiktiin jonga ngap bahai kata ladangi lalong kilang berat ki jong belai ngis ngap ya kaktiin ka jo ngiyok ngau ya kasur ka jo ladangi long kilang berat ki jo kamu dayu kaneka kentin lang berat mo haga Bible lang berat katheu ya gibanget nangta ya ka jinglong loi ya ka jing sya yalam ya ka jing sya hikai ya ka jing ngech sneng bat ya ka jing don kam ya ka jing yalam ka jong belai bat ya uci suro lakhat ukhon lang berat jong belai ban le ayu ban kenya ban sacrifice naga benta jongi ban IT yalade lang berat jong belai uban IT yalade naga benta ki pop jongi ti kita ki lang berat ki jong belai ro kidai ki balalong willing ki balalong laklai ban IT yalaka jing em naga benta ke gospel kan mau ya kata Tina mar kata-katau bau Jisu keren ye kini ki kentin bagi lang berat jonga kisngap yanga kisngap kisyak skor kiyok sngo yanga hagawai pat ke kentin la bandong kita kibom dei kilang berat kim ngap setia kim yok sngo kim ngap kim syak skor haka kani ke gospel Matius arpusan lenong pi lapen ya per hangne hapdeng kilang berat bat ki belang kap harsi ka jing hikai ka bau Jisu hikai hapdeng kilang berat bat ki belang kita ki bomdei kilang berat kidei ki belang na Matius arpusan lenong dekat lai puwei hado saupun riu
Hinlap ya kini ki jing keren ki jing hikai ki jauh jiso. Syapang kilang berat bat ki belang. Bahakata kasni kabakado onda uwan ukonu beriu. Ban bisyar ya ki jaj benriu kapertai. Un penyakhlat un yalum lang ya ki jaj benriu barak. Bat hadin baladep ban yalum lang un sa penyakhlat kumba penyakhlat unong ablang berat ya kilang berat naki belang. Kum taru hakata ka jingwan ka jauh trai jiso. Hakata ka jing bisyar ka bakaddo. Kasni bisyar ka bakaddo. Ublay un lumlang ya ki briu ki jaj benriu ka pertai barak. Batkan don ka jing penyakhlat. Hapadeng ki banget. Ki basyak skor ya ka sur ka jauh belai. Ki balak kela ka bamot. Ki ba penkok ngu ya lade. Ki bas ngauret. Ki basyak hikai, ki banget senang, en penyakhlat ya ki syakaliang kamon. Bat ya kita ki bayalek persya, on penyakhlat syakaliang katiang. Mar siliang on penyakhlat. Bat ya kita ki basyakaliang kamon. Unong toyo ya kahima, ya kabalapan kare. Unong kumta. Bat ya kita ki basyakaliang katiang ki balong ki belang. Balapan ya serim sembolais kum ki belang unong tok hilek no nanga phi ya ki balatim syakading bom cukot te menta namar kata ki ban yo snau ya ka sur ka jong belai bangila ban yo snau ya ka sur ka jong belai ngidei ban penti kena ya lade bangidei kilang berat namar kilang berat jonga ki ngap yanga to barak shikato shim ya kanuksa ubriu ubaim ringkat bat kapertai haka jing di kiat haka jing sarong haka jing keren si keren sang haka jing sngau meng ka jing sngau kat manga lada keren kat ba keren ro yo sngau tenrai kumno ra kumno uta ubriu haka wai gasni usyam jing kendo badu yo jing kala dei hadin anda ula syam jing kendo badu la yo jing kala lapen kala yo naka jing long belang syaka jing long lang berat banda haba ula kala bamot kumta ula long lang berat bat hangta ula it ban lech sigi jing sek ula it ban lech sigi bible study ula it ban kiu syaka yeng bagantang jong belai bat ula it ban ngap ya kaktin ka jong belai katang kalong ganuksa bangila ban ring nang ta te yang ngiro kalong kumta ken habangilong kilang berat jo ngiyok ngau ken ya kasor jo rei larang idei kita ki bayale persya ki ba paman bat ki bayale persya yu belai ngem ya pen lagi belang kito ki ba dukhi ki barunar ki bomla ban yok ngau ya kasor te kumba kilang berat kisyania haunong aplang berat denem na kabenta kajing yada kajing yalam bat kajing besar kilang berat kisyania haunong aplang berat unong aplang berat ulatip kumno ban yalam syano ban yalam ban penbam pelang ulatip unong aplang berat kimda dan kamban batai maki ya kata Henry unong aplang berat ulatip kisyane abed haga jing peniat jong unong aplang berat kane kadeiro yangi kita kibalong kilang berat ki jong belai kisyane abed ha unong aplang berat dei namar kata-kata udebet agasam arfulai seong mo utrai ulang unong aplang berat jonga ngan om kerdo udewit ukwa ban pen ban portrait ban penringdur ban penwandur ialah de hakadur jong lang berat bat ublei kum unong aplang berat ukwa ban wan ra hakata kadur kenang bangin yo ialah de
ya ka relationship ka chongi bat ublay ya ka jing ya dei ka chongi bat ublay baka jing ya dei chongi bat ublay kalong mangi ngi dei kilang berat bat ublay unong aplang berat nang ta habangi pule na Yohanes tangin ya pule sa Yohanes si Paul nang khat wei hadu khat sao ngalong unong aplang berat ubabha uta unong aplang berat ubabha uai tino ialah ka jing em na ka benta kilang berat henrei ubabella bat ubamlong unong aplang berat ya uba kita kilang berat kim day ukmi ya usuri bauan te uino ya kita kilang berat bat upet yapno te uta usuri ukem nyap yaki bat upen sakama yaki utau babela upet yapte naba ulong babela bat sitnyau syapang kita kilang berat ngalong utau nong aplang berat ubabha tenga itu ya laki chong bat la itu ya nga dalaki chong tang basu yo sngau ya kasor ndrei da itu ro unong aplang berat itu ya laki chong kilang berat bat kilang berat ro ki itu ya lau chong kenra kumno ngin yo sngau ya kasor chong blai penti kena bangilong kilang berat cho namar kilang berat cho ki yo sngau ya kasor ki snap yo kabalai kabakhatdo banjubab kumno ngin yo sngau ya kasor ka chong blai kabalai kami to bat ngap ya kasor ublay leng bagi jingcia kami to bat ngap ro ya kasor ublay leng bagi jingcia kumbani la ya keren haga de katayo balada kidon bon kipor ba ublay keren yangi leng bagi jingcia bat ha kita ki jingcia kadon kasur ka jong blay tangin kan mau te kumno bangin yo sngau ya kasur jong blay ngihap ban khmi tho bat ngap ro ya kasur ublay leng bagi jingcia na ki jingja ki bangi akando ka ei kasor ba ublay keren yangi ne kata yau baladap ngilaya keren kumto yau amos kawai ka jingja hadin kawai hadin kawai ba ublay upenja ha pedeng ki juda ba ublay ukren yaki lengba kito ki jingja hanrei hangto ha kitab amos ngipule penban kim syam lapai syanga ong utra ublay ukren lengba ki jingja henrei kitu ki brio pat kim long sensitive kim mon hero ban ngap ban yo ngau ya kasur ublay ba ukren lengba kitu ki jingja tedei namar kata kadau ban yo ngau ya kasur ga jong blay ngidon kam ban ngap ban kmi lengba ki jingja bangi ya kendo haga jingem ba man lakasngi don ayu ba ublay ukran yangi lengba kitu ki jingja kumbalong kataka reporter ka news reporter hakisnem ki bala khamrim ba man shwa 4 dot ki kor ki bor kumbadon hagini ki jok ba menta gini ki technology dang ki kot khubor ha kata kapor kadon kata ka wei ga journalist bakata ga journalist kadai ga etis kabom ngai belai ti ka keren ben bahaya ki balang ka keren ben bahaya ki jingyalap ya ka gospel wa gum ter namar kadai kabom ngai belai tamo ti ka kentho sibun syabang ka balang ga haketa ka kot khubor ka jongka kum ganong tho khubor la ne ka journalist kala kentho sibun ti hagawai kesni kawan kasur ka jong belai haka wan ubriu jong belai bat utau ubriu jong belai bawan haka uong yaka
Ha u September khat khandai tarik por henriu lala san minit por janmet phan sayap no ti anda kapet yo tau briu bawan la ja no ndon show kala khuslai hadu kata-kata man la kasni kalaj shayeng kawan sha office kalaj phai shayeng kawan sha office kaya kendo hateng-hateng jan aksiden yo briu mo nang takum ka journalist kaleng-kaleng kayo i kijing ja kiba kijing kenyu jumai kayo i kini kita ka jing iap kan san jong ki briu rei kongan nempat yap kala le medical check up yala de ka mdan jing stom magamet biang lot kita khat met baro u hat u kidney u liver u berkhat biang lot mo ngan nempat yap ka bp kata ka ek berkhat mdan da biang lot ngan nempat yap ngabiang na dong sedong kasur kawan biang ban pen ken mau por kadang don hajing trei kawan biang kasur baong Liz Watson ken mau khat khandai tarik 6:05 PM you are going to die pan sayap no nriu lalasan minit badu tau briu cha no kumta kalapen khuslai ya ka hadin jong kita ki ai kadai ka bom ngej belai kadai ka bayale persya yu belai hagawi kesni ka lek sasurak kakeli nagi briu kum ka journalist kakeli nagi briu nagi patba bayaya yang syukem kat sebala basyam keli jing keli kumno phi perkhat ya ka jing em hadin ka jing yam kumno phi perkhat ban lek sebenang da ka ei ka lenti ban lek sebenang kita kinong ya jubab ki jubab i wei hadin wei ki don ki jubab jong ki to ki Kristen ki basisya ki ong ban lek sebenang ni don kaman kela ka bamot ban pediang yu jisu ka dok not ban em ka jing em ka thmai ban le ka man jong belai kalapan perkhat ya ka ki jubab ki basyong nia ki bakayo ki jing jaro ki ba la dei ban kendit ban reu mo bagaya kendo henrei ka pen ya la ka dok not ja ayu ha ka khat khandai tarik September anda habala wai tre san baje ayam mi lot na office ndan brief show shong marwe hang ta office menut lek phai show sayeng yo baje ka accident halenti yo yak shong shwa office marwe ang shong nang tala ping kata ka kle namar henriu lala san kata ka de kecing itu kesur ke bawah anda habala poi henriu duna kendek ke mensim la batai show lapoi henriu baje hang ta kendek ke mensim nama henriu lalasan ong banyap kasngau la dem pat lei ko ngan nem yap rem lei tau hat rubiang ye rubiang angan nem pat yap ngan nemi hiro namar kenang bangan nem yap ngan semi riu siteng kamti kena bala dep katakan riu lalasan minit hamar kapor poi berkat poin riu lala lai minit ha kata kapor kensan tip naga wiring na naga eka peluk kata ka building office jongka wah kata ka jing peluk kalamar re nang taniki steps ban hiar sethi setrai bon mala bah ndakala poi sethi setrai kumto kapej ya kata ka ding ka baklang sethi sitrong bon mala ka ran sedin kendiat kumyo hai jakai surak badan thleu kakela sedin kawan katrok kateliat ya kabat kaya pasien bata kadai kan riu san minit pi tekabang ngamot ban ong kalong ublei uladep keren ya kaleng bagi jingcia tene jingcia bagadai ban pen kret kadai ban yasuk bar ublei kasur jong blei kaladon hakito gi jingcia denem dai henrei kam syasko de kata kadai kanuksa bangawan ra kumno ublei ukren yangi leng bagi jingcia mo tadai namar kata-kata ki khon ke jong blai ki le kumno lada ki apply kam apply jam ki khon ke jong blai kim chule to kan ma bahai kata ki duai bat pan no blai bo blai nai kam ai jam ye ki apply la ki long qualified ki la apply ke to kakam bat ki duai so blai lada je ba kim yo ya ke to kakam ki hon bat ki ong bakane kam de kamon ka jong blai
ban ya ka bangayat da kalenti bom day ngapediang namarkan negam day kamon jong belai kadon kasur ka jong belai leng baki to gijing ciaro ba u belai uang em kan negam day ka jong pi ngadon ka plan ka bakham bahana ka benta jong pi hang taru kadon kasur jong belai in everywhere ha barok gijing cia in every circumstances kadon kasur ka jong belai te tongin ya sange no shua hang to u belai on ya rap yangi bangila ban sngo tho ye kini ki ai barok kumno ba u belai Ukraine yangi pila ban sapule haga bayadai bagato ka point naga Deuteronomy lenong bapra dekhot baar bat balai ha ka jingyat lenti ka jongki khon Israel hari klau pi ka ei ka baja haga jingyat lenti hari klau balai kalong ka basngau tenat ban pule si pule ya katoka journey mo ya ka jingyat lenti ki khon Israel hari klau balai sngau tenat ban pule si pule kadau kalong namar ka jingyat lenti ki khon Israel hari klau kamya pher na ka jingyat lenti jongiro hangne haperthai kadeka spiritual a picture of the spiritual journey bamangi ngiyat katoka 40 years mo wilderness journey kabagi khon Israel kiyat kadeka picture kadeka dor bamangi menta ngiyat lenti kumbayat sau phosnem ki khon Israel ngiya kendo kum tohi the day namar kata kadau lada pipule yang to ga Deuteronomy kala yatho yangi kumno mo ba ublay Ukraine utan jo kenang banginang ban sumar ki hukum jo leng baki to ki jingja ki ba ublay lapen ja lapen kan mau to Deuteronomy kenang ban pen kan mau yangi ye ki hukum ke jong ublay Ukraine yangi leng ba ki jingja ba pher te tong yin ya sange ang to ini bu ga jing duai ka bakar pang ha ka ne kamet bang habangi yo yakine ki jing shisha kumbanga ong menne wadai bakan syukut no hang ne wadai bangin khang talano ya ga dok non dalam mi nang ne tongin ya peli ga dok no show belai ka jing ya dei jongi baru belai kam dei ban pau tang haying mane henrai hang no bangidon ka jing ya dei jongi ngenem len ya belai shano bangilai hang no bangidon ublai na ka benta ka buram ka jo amen